Good morning guys, welcome back ha kane ka channel jong nga. Mynta ka sngi ngin ai jingbam ïa ki customer da kine ki sandwich and nga khleh ïa kine da u sohkhia bad u carrot, nangta pat de bad mayonnaise and hangne u lemon ten ruh ngin ai lang. And of course, kine ki jingkhleh de nga la add mayonnaise ruh. And nangta pat de kine ki jingbam thiang bad samosa ngi ïoh na ki customer. And kine ngin bam ïa ngi. So, mynta kane dei ka jingbam Independence Day jong ngi. Okay, so hangne nga la leh decoration khyndiat khynsat tang ban don ma, kine ki lai tylli color. Okay guys, mynta pat de ngi la dep ïa ai sha ïa ki pulit shi kynta ar kynta. Nga khlem ring video namar nga tieng. Honestly ma, pat nud re ban shim video ïa ki briew bym pat ithuh. Anyways guys, mynta ngin leit picnic bad ngin leit enjoy Independence Day jong ngi. Oh, ngi la poi sha kane ka picnic spot jong ngi. Mynta pat de ngin rah noh ïa kine ki tiar ki tar, ngin leit sha picnic spot jong ngi. Kane dei ka lynti ban leit sha ka Umladoh and of course ha kane ka jaka ka dei ka Umladoh. Ngin leit bam picnic. Kine ki briew kim don idea ba nga ring video ïa ki, but anyways ngan sa ai surprise ïa ki shibit. Okay, kine ki mat ïa shet, nga bad phi ngin ïa leit peit wah. Wow, jing best ta ka wah. Tang ba tang kawei pat de ka long jnguid, ha dei ka long saw te namar ba dei por slap. Ani ïa jingibang te phi. Ngam pat ju ïohi re kum kane ka wah. Namar ba ngam ju leit mo sha wah. Tang ba u leit hangne ruh nga sngew ki la hala ïa nga. Wat ïaid sha um ba syntuid ba kumta, ka dei kein tang ba kaei kaba ki ong ruh. To kata mynta nga leit phai noh shatei sha jaka ba shet ba tiew, ngan peit ki ïaleh ïa u. Peit kine ki kong nong ot piat nong ong sa saw. Nong phan. Nga te suk ma ïoh tang ban shong. Peit kine arngut ki phong kajuh kajuh. Dei nong shet ja shet jhur. I mean shet ja shet jhur te kine arngut wei doh sniang wei doh syiar. Ani peit to. Ka la dum. Ani don bok bnum slap. Da slap te la ïap. La flop ka picnic shibit. Hai rai. Peit jingjur lyer. Thait nan. Jingjar shibit da dei ba slap. Flop ym ïoh ring video shuh. Tei ruh peit ka la, ani ka la kham heh te ki um. Oh, nga trai kumno kumno ngi hap ban leit phai noh trai. La slap te leh kumno shuh. Hey guys, ngi dang wan picnic, tang ba ka picnic jong ngi ka la long flop picnic. Namar balei ba la slap sha palat khlem ïoh ring video, dang pyrkhat ban ring video, tang ba khlem ïoh ring video. So mynta pat de ngi dang shu poi ïing, peit ong ban sum ruh ym ïoh sum, la pynsum du slap ïa ngi. Hai Sharon, kumno ka Independence Day jong phi mynta sngi? Biang bha. Te shano phi la wan mynta? Wan ka wah ni, jingbam ka wah. Ka wah ïu? Tip ka wah ïu tu, Umladoh. Umladoh. Jia ïu shatu sha wah. Ani ti suda jingbam. Happy Independence Day da ka. Happy Independence Day. Okay, te lashai ngan leit sha Shillong. Lashai ngan leit phai noh sha Shillong. Te nangta pat de ngan sa sdang biang ki jingsuh jong nga, kito kiba kylli ïa nga, kito kiba comment ïa nga, ki ong balei phim ju ai jingsuh shuh, te ngan ong ïa phi ba kine ki sngi baroh shi katto ki taïew ngam ju don ïing. Shaphang nga la leit sha Guwahati, shaphang nga la leit sha Silchar, shaphang shane sha Byrnihat nga sah. Te nga sah da ki taïew, shi taïew ar taïew. So tang ha kaba leit ba wan la miet shi bnai ha ka lynti, ha ka surok ruh ba sniew. Te anyways guys, ngam pat poi Shillong. Te lashai ngan poi Shillong, lashai ngan sa suh jaiñ, ngan sdang suh jaiñ. Te ngan sa pyni ïa phi. Namar lashai, actually mynta nga ïoh order em, kawei ka order kaba nga hap ban suh ïa ka sailor dress. And I think sailor dress ka dei ka dress kaba best ha ka design, ka long phareng bha mo. Te I hope ba don na pdeng jong phi kiban kwah ban nang kumno ban suh ïa kane ka sailor dress. Te ha kine ki sngi hi ngan sa pyni ïa phi kumno ban suh ïa ka sailor dress. Te ïa ba mynta ha biang ka ïaid ka ïeng sharum shaneng. Ka sdang mynta ki jingsuh, okay. So holidays la over, sdang ban phai noh sha ki kam ki jam. Okay. Okay, ngin sa ïakynduh pat de ha ka next video. Till then, bye, take care and God bless you. See you soon. Okay. And wat nym klet ban like, share, comment bad subscribe ïa ka channel jong nga, okay? Bye.